Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka North Liberty Higher Secondary School kaba don ha Mukyrdup, Jowai, ka la pynkup burom ïa baroh ki khynnah skul jong ka kiba la pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC, Arts bad Science stream jong une u snem 2023. Ha kane kajuh ka sngi, ka bor pynïaid jong ka skul North Liberty Higher Secondary School ka la pynkup burom ïa ki nongïalehkai athletic kiba ïoh ïa kata ka mark ksiar, la sam ruh ïa ki award kaba kyrpang kaba la tip kum ka Creative Minds. Kane ka dei ka khusnam ïa ki khynnah skul kiba ïashim bynta ha ki program bapher bapher kiba pynlong ha skul. Nalor kata la plie paidbah ruh ïa ka Vocational Course in Agriculture. Kane ka course ka dei kaba nyngkong eh kaban sdang da kane ka skul ha Ri Lum Jaintia. Ka jingthmu ban sdang ïa kane ka course kaba ïadei bad ka kam rep kam riang ka long ban hikai ïa u ne ka khynnah skul ban ïoh jingtip ban rep ban riang, ban thung ïa ki syntiew ki skut bad haduh u pud ba kin lah ban pynmih ïa u mar rep bad ban die sha ïew. As I have mentioned in meetings in the past, this school was never intended to be a school for business. This school was intended to be a school for the development and for the progress of West Jaintia Hills District in particular and the state as a whole. This school will never belong to me. I'll be gone one day. But this school will be in the hands of the people of Jaintia Hills. That was my dream. If I wanted to do business, there were other places I could do it. But this place, I chose it to dedicate for the people of our district and of our state. Phi kam u student. Bun kum tip, nga nang kylli ïa ne nang pasiaw ïa u principal, katwan ka bai skul shi snem ne. Ka bai skul ko heh. Lada ym heh ka bai skul, ha ka mon met ki expenditure ïa facility waroh. Hynrei ko ha khmat ruh ka JHME. Bun ki bei ki pa ki wadai dei ha ri dei ha tor, dei ki masi dei ki blang ïoh pynstad ki khon. Hynrei bun ki khon bym realize ïa te waroh. Bun ki khon bym realize te waroh. Your permanent friend is your parent, not your wife. Em u klam ni wi heni. Hynrei ka wife le, ki husband man ki permanent friend ni. Em ki le ka dream ni ba. Te ka ruh kam te, nga kwah u encourage ïa phi. Khamtam ïa ki outgoing student ïa une ka sngi. Ka blessing na ka liang nga khamtam ïa ka jingkyrkhu kyrdoh. Ïoh man ki leader kiba burom, ki leader kiba jop. I would like to see you in the different fields in your life. Mynne nga man u MLA, u minister, ha kawei ka sngi da kwah u ïoh kti u man topper da u chemi ha kawei ka sector. Maybe in political life, maybe in business sector, maybe in higher than what we are here as we are today. Hap man ki challengers, hap man ki fighter, ïoh man ki nongjop. Bun sien ïoh tip ïa phi student bym pu jop ki ni. Ka angnud jong ki bei ki pa to ki ka. Ka angnud jong ki bei ki pa ki ïoh ni. Wei wan ki bei ki pa mi pyndep kwah ki khon to pyndep ki ka ambition ki. Kita jan man ki parent em kita to mission. Lada ki khon ïong i man ki star ïong ka ri, ki star ïong ka district, i u saw sarong ban ki khon ïong. Au khon ïong kata, u te to ïong u khon. Kani to ju ang rok i man bei man pa mi wela. Jan ni rok tu ïong to par ni jan ki bei ki pa ïong ki rok jan ni tu kum rok men ni. Mi bu le ni te, na ka ju ku le na. U khon ïong nga pait da ïong ha stage di operation. Da ïoh u distinction. Pait da timit ka non liberty ïoh. Ma di man di ïoh prize ku man differentiate from the others. Chong di hadi na muto sab di kam di rong. But this is the first stage of your life. Te ka ruh kam te Kynmaw, katne shi khajiak em ka problem to. We are living in a modern world. We are facing a lot of difficulties. Everything is online. Mynta ka mynshuwa, ha u type ka typewriter, type lei te man bakla pam ni sia lei, kane to ngan te. Ha computer lei ka man kane to. Everything is computerized. Which is not necessary is automatically deleted. Kita to ka HM ka ka man kane. Te ka rukom te ïa u phi u man phi ki leaders jong ngi ha ki sector bapher bapher ha kumne ki tyrwan ka sngi. Give Riza another big round of applause. English, Khasi, Maths, Science, Social Studies, and Health Education. In Khasi, Maths, Science, Social Studies, and Health Education. Let's give her a round of applause. And Health Education. She is also being sponsored free scholarship to study 11 and 12, and also sponsored free scholarship to study 11 and 12 in our school. Let's applaud for Jazania. Let's applaud for Forecast one more time with the distinction in Khasi, Maths, and Health Education. Let's applaud.